Ngai ko boleh biang pesa season perlok bab hewan pe ya une video po une channel jonga mentah kini ka video ngan hikai pi kumno ban remove ya watermark jong up alai mason haki video jonge bat kan mau pa perlok om pangan hikai pe ban remove ya ka watermark hapo up alai mason hanre ngai hikai pe ban remove ya watermark haki video tang haki video ngila ban remove namar lada pe kwa ban remove ya ka watermark jong pi haban le ya ka subscription le ne pi haban sale kat kum ba piu e hang ne da ka besuk ni la ban remove ka watermark jong up alai mason hak video jong e kum ta perlok pai bhai ki video step by step khnam ba phiru phila ban remove ka watermark jong up alai mason hak video dan kong he download swai up alai mason ba phila ban yo na play store le ha play store jong phe sa download be ya nu up alai mason ba don hapo nu play store da ka ba pisa sang ne ba sa thoi ka kerteng jong alai mason kumpa pio ikum ne perlok install no yo app alai mason bat hadin ba pila depan install yo so on yo ukum ne so on yo no app alai mason jong phe kumpa pio ikum ne perlok bat hang ne pio e bang hap don kam ban siu hang ne ban pendu no e ka watermark jong o bat kumba hakejuk rukom ro ban yo professor om don kam ban le e kana subscribe ka hang ne hang ne pio i ki at jong ne up alai mason bat yakine am lai le phira ban skip no eki onda kila de ban advertise de ka ba skip hang ne kum ne na ta sele kum ju apo up alai mason jong pe hang ne ngala don ko wai project bangan pen e phi kum no ban le kita baro de bang atos kene ka project ban atos kene ke de ka wai ka video ka bayang skin ne ka banta ka ba phi la de ban edit ya ki video jong phe bat phi kwa ban panja no ya watermark kun ma pha perlok ba ya ki effect hang ne phela ban ad ya kino ki effect ki ba pi internet wat om pe ya kine ki watermark ba pi i hang ne wat om pe yu ne watermark le ne wat om concentrate ya ne watermark te kum ba pi i perlok hadin ba phela da ban snai kine ka video jong phe menta pi hab don kam ban remove no yu ne watermark bat kun ma pha ba ne watermark pi i ba de ka ba pi touch ha ini button jong ne watermark em to sen ne button jong une watermark pio e ba hang ne ka pan e phe top bat ini bottom bat hang ne pio e ba ka tho e phe remove lo da pi to sa kene ke remove don kam man le subscription hang ne kumbang pan e kumbang hikai phe ha ka to ka jings dang jong ka video hang ne phe ban don kam ban seu sa pho san tang ka dang da ka weekly bat le da pikwa da ka yearly le da ka ba system pura khandas pa khandai pheu to omnan kam ban sing no hang to le no ekene ka tutorial cross no kum to bat pio e hang ne kumbanga ong phi suggestion ba kene ka top pat kene ka bottom jong ne watermark export shwa system ya kene ka video jong phe di ka badon ini watermark hatrai di ka ba village ha ini button nang ta hang ne phila ban export ya ka video jong phi hang ne de ka ba pita sai ne benta ban export ya ki at phila ban yo eke hakino kino ki app hanre phya pat ban skip eke kum ne pe hang to pio e bangala export ekne ka video perlok kum bang ong pe export arsen ye kene ka video but om tang ban export tang arsen kalong kini ki watermark ki ju bai le ne kini be hang ne mo em save ya kene ka waishwa ka video jong phe bat hadin ba phila depan save ka kumne ngan export biang sasi sen ya kene ka video view i ba ka to ka wai la dep bat hang ne tos biang hai ne button alai motion nata sa ai kene ka watermark jong top kumna ai ka top kum to hadin ka to sa export ya ka kumba view i hang ne ha ka to ka ju ka step tang ba ka pher pat kene ka top le ne kene ka button jong kene ka watermark hang ne pio i bangala export ikene ka video perlok bat kene ro kala dep kumne bat sa save no ikene ka video hadin ba pila depan export arsin ye ki video jong phe po apalai mason so on le hau kap kot jong phe ken ma pha le da pikwa ban on ye u super vpn ru long le da pikwa ban edit offline ru long nga kwa ban pen e phi ye kadur kadar jong ki effect lene jong ki icon ke badan hapo ne ukap kwat na kata kadang wa connect no yu ne super vpn tambah kan mau ba ban le ikene ka tutorial ne ban le ikum kine ki jai video ban remove kine ki watermark jong up alai mason phila ban pendon kam offline le ne phila ban edit offline
hang ne PUE bang ladap kono yu ne perlok ban nga ono yu ne ukop kot hang ne ba ladap iku aban edit offline lu kolong he lej ba eknika new project kumba PUE hang ne perlok hang ne pihaban ad eknika video jong phe ka ba phila export ya napo apala mission kumta perlok art chwa eknika video ka ba pi export ba kenika watermark ka don hakli ngato sika kumne nata sele eknika art button pe kumba PUE perlok bang ladaban ad no eknika video hang ne bat kan mau phaba pihaban ad ye ka video ka badon ine up ala mission watermark nakli shwa kumne mo bat hadin nang to seleh kene ka overlay nang ta seleh kene ka benta ad overlay PUE ba kene ka don kene ka watermark try kumne ad ikene ka wero kumne bat hang ne pihaban fill ye kene ka video jong phe ha kene ka screen jong phe kat ban ye de bat kene ka screen jong ka ka original video apa hang ne hadin ma phila da ban fill ka kumne PUE ba ki jing ye kuru ki don ki ju mo pe hadin ma phila da ban fill ka kumne ta se kene ka overlay hang ne na ta sale ha kene ka benta ka ba PUE mas mo le kene ka benta ba PUE mas kumne na ta sale ha kene ka horizontal ma kene ka dai ka horizontal kun ma pha kumbang ong phela da phe edit offline ro ka long he da phe kwa ban connect super VPN ro ka long he touch be kene ka horizontal kumne pe hang ne phela ban movie kene ka screen jong phe kumne pe hang to la dang ai hang to nu watermark la me bat nga kwa ban remove yu nga ai hang to la ne da phe ai hang to ro kidai ki ju he ngan ai hang to tang ban jau tu watermark jong apala mission nga play kene ka video jong nga perlok la ka don effect na am ban remove kumne pe kumba PUE kilong original kumne bat touch be ekne ka benta ban import la ne ban export ekne ka video jong phe kumne perlok nganget ba phela nang la ne pa phela te ban remove no yak u watermark jong apala mission ha ki video Baram klik ban subscribe ban like ban share uni channel jong perlok ban ai kum sim ban kersan nga khna magala ban pulmi yakin ki video ha ka ban debat ka recommended kubla sibuni paper lok ngasa kindu pat ki tutorial jong